Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Perkat mapi ki ki marap bengin rap thamai ki ki jingri da kano ka benta ya kita pi haban ya shong meeting ro gen sisendro ya perkat para mapi dan pi sapa ken bakum kinong rap kini yo I bala dengi rap yu ta kan wara ka kentiwi karap karyang sya kinong rap jeng ni ka than jengi mar haman bangi let ngi keli hato kinong rap ji long meeting ki ong mg long meeting ta kum no ken pin tangban ban ya thu I jing air of himla ban ya thu pihak benia tai ken para mapi rengkat gajing ya terilang bat ka department jeng horticulture ting iya sengau pada gajing keren nau presiden jeng ka southwest ulapan I sibun gajing te ngaku aban pa khubor ba lesen nak len di department kamdei ban sengau bat nong te ya perlong ya terilang bat ki itu ki seng nong rap ti ya thu pen ban gajing wat nom sim kumta namar ba kini gajing jeng nong rap te nang ni sikmat nang ya tre namar teng am da ya terilang bat department da keren gijing kinong rap te kidang kiwan ya thu penman gijing te next time tingin nam ya pelang show pi ya keren bet tang gijing bahas sudah ya keren bet tang ya kita gijing ong bangila le kumta dari habadan baya pelong lang bakaseng nong rap pada kiyo ban ya thu gen ya kita gijing namar man ladap pelong ke department keno ke department pi pin chus ngapet pi kinong rap kat gijing batai mo ke department ngila le kumta ke department kata ngila le kumta ngisno rap chus ngapet dari hakum ke meeting pada iyo presiden ulaya terlut gitu gijing te hadu ba minister ulaya snow te ngisu kemen ginya kata pi dei ban sung thu ba ka wei kum kinong rap balai ngi seng ya kata ka seng jung kinong rap ke Hilfama Union pi ban sung thu ba ya kata ningkong ning sya pi ban sung thu balai namar ba ngikwa ban persngau ita gijing jong kinong rap ken yang tengah nom keren show ita gijing lada batai ba family tamah pidi bersung tu bala seng ya ka seng ginong rap naka benta ban persngau ya gijing sya kibor kibadai ban pen mentangi ya keren tang horticulture hari ka seng nong rap ka yang ro naka benta kinong rap kibari jingri pet kidan bun ki department katanan ka rap karyang habagi thungi ki jur ki jab kadon ka agriculture kata kau dei ka kini ka horticulture ka dei pet kambun ye kiso ye upan ka agri pada ka pet ye ukuba ka pet ye riu hadam ka veterinary pada ka pet nak menta kinong ri nang ta ka fishery pada ka department fishery nang ta kinong rap ki bari dok ka nang ta gidon saka soil nakabenta ka soil pada kapet kumno hoy kidon ki project nam taban penlang nang taban ya daya ka gajing jenrat no ya ki lum nang tangi don kata ka irrigation mentangi ongka water resources kataro ka dinam tagi nong rap nakabenta ka irrigation kano kaban penlang te kawai pat gajing temu kolong bangi sangi na kasano rap ba pinya connect bagi department pimdai ban su tieng pimdai ban su seir pimdai ban ong ning amnut leta ban lekendo ti madam DHO pimdai ban don kum kata gajing sngau pimdai ban don kata gajing so dong ningen pun tangi doktor ban ai injek snyang jungiro ngim sunut kamdai kum ta pila bakla lada piso kum ta namar lada don nong risnyang lada don nong risiar to ya thu yanga kan le iu ke department veterinary tahu to ong haperkat mapi kin sumariana kan nompat biang bangin ya lam ya pi kinong rap tang ban ong tongin ya thu ya kita gijing kampat biang tanggung ta kinong ya lam jo ke Hilfama Union hapo southwest
kedi ban simro ikalenti kumno ban betin lenti kinong rap dakano kalat ban kentiu ya kata kayo kakot jing nong rap hadu mentangi duk sisa ni duna kayo kakot kam simdon kata kajing penlilat nong pet da kene ka benta pet da kene ka benta kenang ba pinyo nong tengi ni perkhang ni mentangi persiang ban kedau sya kata kalenti ya kinong rap mar pilai rap lupa ta pilai rap lupa pan pilai rap lupa biskot pilai rap lupa kiwei tekano ka benta bangin kedau kinong rap bahkan kentiu sisai kayo kakot om ju khamdan nget yanga kiban hikaya pi kinong rap badong le kumta pa pindum beruspa le kumta pindum yo nong le kumta penyo kan kentiu kayo kakot kajong pi om pat judan uwairu nganut ban ong ya kata om pat judan uwairu ban hikaya pi kinong rap le kumni te konong rap kenang ba pinyo e kajing yo nong om pat don uwairu nagleng jungi kum kaseng yo habang ipet habang ilet keleng yo i kinong rap ki palari uspa tang nakabari jingri yo i sisa kidon ki samla kum tawai samla yo ani sakati kisnang mupliang uris niang kajing yo kajong kalong silak sibnai udan uba walam hapo mauset knam uba walam mauset knam ru urilang ye ki jingri uri usiar urep ru mauru kajing yo ajo kalong lakum no sipau do kasadlat uyo akasisnam ngiru ngila ta ban le ya kata ngani thu ipi kinong mau kruan baro ka southwest baro ka wei kilik kelina tu nong oddo lada unong ba ya ka do sniang ni mau kruat ngathit bet de kinong rap nama kruat em mdon rum ta wa ban ra na sabar lada ki ong ikli ka peleng pikli nang ni tu kinong di peleng yung pitiet ni ka peleng nasor na kawan adakar lada pi ong ya ke dokha kini ketai baro khoi te tangba kumbang ong pi mene kadon kam pada ke jingi selok rengkat lada pi kwa sisa ban risnya kata kom pendrus pa ngidon kam ke jingi selok jingi doktor ru ki ban petin lenti pi kabam ru kadi benlong ka babiang kawai ni ki project kabangi sedang menta kabangin sa wanra sian kadai na menta ban rep utip tung pi tip am utip tung umi syaklau ngilit kait mangi mentangi kwa hoj mentangi emparla ban sina sembai tamangi ladon ke jingya te kular hapnen kawai ke company na Japan rengkat berkasor mer karme khlia bat ke HFU yin sa hikai lengba ka jing yo jing tip na po Japan yin sa IFU sembai shen ladangi ingi bat habang ngaya saudong keleng kamtam sya mau kruat lele sini tan southwest ki duna ba kinong rap ki bun kinong bela namar bali teng ngiyong ilatat ngim ko asyu bani kran ba department ngim ko asyu bani kran ba sarkar ngim ko asyu bani kran ba no man ngim ju ai ndai kam dai kumta ngihap bani perkhat si perkhat kinong rap hapo reward kin saong ngim tre syu namar ba layap klam plat new kwai ngim don wan persumar ngi nginum tre syu ban rap kwai em kamla banung ta ngihap bani tai ngihap ban wat kilat kilenti ngihap ban wara iki scientist lembaka department mano pada ban lej ong ye kata ngihap ban don na pedeng ju kinong rap em ban don kinong yalam ban lej ong sahab subha se phak lang tang ki scientist kinong rap ro ki scientist tambah punya perkhat lang kin punya ya merjingut lang kin pi hap ya thu ngira le kumta u klem la ban yada tikitu ki officer kin aye pi de ki jimut ki don nomor ki la pule te lada pi la ya combine lang ya kata ki jing start kan sami bet haman la kano ka jing e don bet ke jing la ban pen bet om judan hakane ke pertai bo ong bo mla syu ban pen bet lada ubri udang penheri kaling sun te ken e ayu pi tau jing pang tau ding kwai tau ding so ban sumar ka sulong bakam don ke jing kam don de kata connection ke ba hadu kata rangkat ke jing yatai ke jing perkhat ke play jing mut wat nak liang jung officer ne wat nak liang jung scientist kam pat don de kata ke jing perkhat ke ba ong ngile kum no ye ke jing e kam pat don kum kata ke jing perkhat ke balong to ngile ai dan rei kam judon kata ke jing e ka bom la ban pen bet ka don bet wadi ke jingpang kan saru kidon lara piyo ha ke jingpang kadang bedang malu melang idang la ban sumar ngiyong dibangi ken berkata kala gede ke jingpang pong ka ba sirkai ba te seye kiwe jingpang le bale ngidi ban la ken to mentangan yalam jingmut sa syapi syawai pada li jungi kum ki paranorep ini terli ka wai ini trilang hakino gino ki kam ki bangi dei berle kumbang ala ong onom don uban wan batai yapi onom don uban wan anjing mut yapi ban ong le kumta kenang papin kiu hakarap karyang dei tang mapi dalade
bat kum kinong yalam jo ke Hilfama Union ke bala ban le ya kata sa shisen ngasoban ai kubla ya ke department ke bala penlong ya ke exhibition ya ke bangi layo bani trelang bat ngej skam banang ne shikman nginang yo bani trelang na ke por shikapor bat ngikwar dakwa shisha bakum ke department kan petlem kham tam mo ke jingdon kam kum bala ong mene ki sembai ke taikat badon deben pentip shikinong rap deben pentip shikinong rap lada lapoy sembai ya thu lapoy utauta lada pimi itu ikinong rap ru pentip shikinong yalam jungi kin sabatai maki ngin mangidon ki nginong yalam haman lagi shnong ki thau lakan no department ngam ong tangi ka horti habaro lada ka veterinary gadon ka scheme lada ka soil lada ka irrigation lada ka fisheries kono ki don ki scheme shisha nam tab dong rap pediban kontak inong rap bala pim itu inong rap phone shikinong yalam gijungi khnang bagi laban poi shikinong kawai ka daw ka day ba ka prathai borok away ukhon mun rew ulale beng ya kamay mariang kabala palat no hakini gi sanpho ane shispa snam nado bangi one kataka industrial revolution ban jelot ban pralot kat badon ringim perkhat ya ki bansa one ya ki khon ki sieu ki khon miao jungi ya ki kinbam dak e perkhat hado man ta kan ga juk jungi kelas niu kan ni Shpo, arpo, laipo, sanpo, snam ni kan lokum no. Kinang em gi kon changi. Ne kin long kim rau ne. Namang hapar khat ya kata. Te ngasutunat ba kani ke project ngin ya trilang bat ka Hills Farmers Union kan yarap ikinong rap jangi bakin thung iki dieng bat bagi jing rap lu. Ka agroforestry. Ndai ban thung tang ki dieng ya bam ni ki e ringin hap thung jing thung ru bat ki dieng ha ban ki lai ke jaka. Khnang bagi ki dieng kin penerbian bagi cloud jengi kenang ba kena bom kena ke slap ru kanum pra kalum kanum tuoj kanum dan ke flash flood ke ba kata ke ban penjulol lot iki jaka iki lengkha jengi ringi thong de ki pau lak pau klor tu ki diang he ki lum selen kam tam show west jengi ke la palat ki lum selen pinda page na ka Google map na space ka west has hills te kala long palat ki jing selen sampai si jantiaro ki dan ki selen de ba ke dan kumba kumba shilak arpo hajar hektar kejaga kabla selan ha ka state jungi perkhat kata kalabun ba te ngiriban long di perkhat jingai ke rangi ot makna yu dieng bangi don kam ngiriban thung par spautali na mata ki khon ki si jong phi ot way thung spo kumta bai te sikiri bondali ki perthai ki sarkar ki aipisa khamta mi kini kiri ki bala julor Panirap yaki kata ka loss and damage fund biya kerana ka UN aku tu meeting mengenang Syuan hendai katno kata ka pisakin mang ka kiong jingong ba it's very easy to destroy ka subhaban penjot hendai ban restore ban thungpat ka sitom nama pin thungkum na ki diang apa dar sang ka mouse dah ba ka kondo ka jongi kaba shong dor tam kala tu do cha than bangla ne cha than asam him don chu khundo te man thung ki tik dieng no stom na long to ka long kri siap cold desert kum balong chapo cherpunji spo sora te nga so komen ba ngayu i kan feed your children with poison free food ngi ban thung ru ngi ban rep organic kabaya hab bat ka mariang akan ma u sa kian kumar u ong ba kumno hak megla ka jelai kini cancer kata-kata namar bangi lasdang ai dawai kini ki sem ki balaya jadi mentapat ka sarkar ka kwa promote ya kini ko organic farming ka natural farming hending hawat pat kita ki fertilizer ki balong natural fertilizer ki bam kata ya ka met jung bri da ubam unum yap cancer hending metam le man ka tliu yeng dan bet bapang cancer ringi hab le sumar par savelor sa apollo sa digi paulak ni penlut aman lak tlu yeng meneng adang war yeng par lo jengau ba khlat tau yap kan saudang sa punyo snam lo khlat ki khon lai ngur dan kum ta kan aman la ka yeng ki samla jungi ki la lang khlat te perkhat la ki samla jungi ki yap no ha ki sha bakin poison post nam kan lo kum do la wai jungi ngin hap pen kelai kan ni guru kom thung guru kom rap guru kom bam jungi ba guru kom hikai hi khna na do bi dang ret te Iko apa ni tribal pi, tega kamram juga aku mau advisor kedepan advice kini ki president jungi asutunat ba mentah kidan kadway teli ki circle kidan shispa arpau teli ki unit hakani ga tanjung pi kumba shipau hajar ngot ki member ngini bani teli ngini bani penklang ngini ngini bani trelang ba ki nongrap bat kiwi ki state ru ma ki HFU mentah ka don ka jinga te ba ki state sha north east baro prateli te kanda poi ka membership jungi kumba sanlak sarkar India kanda sengap kamtam ni ka
ke policy jong ke minimum support price ke jing syaot kilo jing nong rap jing ke balak daki post nam balai kim lai kata namar bangim don ke jing teli sub haban penpai kum bagi sile ki dole menshwa divide and rule penpai penpra sasan syar la be Peru siapa South America bangim don bikin nong rap situ namar ba kadon ka oil spill mo ka ngam ka wi ka jahat ka bakit kumpanyang bakala pilot shaki coastal region shaki rap shaki nong rap ki bang ki dok kha ki nong tong dok kha be ki nong rap le ki kumpanyang ka wan po duriaw ba kala ta kalian kala ta lot ye ki dok kha ye ki nong tong dok kha ba di ki ba rap te ka jinglot ka ba ki pau hajar spa klur ba ga hat sieu ta company na ban compensate ki brio sheto tingi pe kumno ban penbahaya kamar yang kumnoban yarap ikitu ki nong rap ki basyong hajan duriaw ba dikitu nong khwai do te po ka south ni wan sene na marba ngidon ka project mangin kwa ban paniat bat ka seng nong rap jangi ban thung deng ha ki klausel lan jungi ha barak we ka state te adon lang bai ba kaman sha po east but west Giant Hills te mata sngi i ba kaman yong yale no shane sha po southwest andre kini ki jakash ni ngalawan nado ban shwa aku po dang don ni mahoping ru wan le ka research mata ka PhD jonga ka ba pe ya ka jingkhang jong ka Supreme Court logging ban kumno ka kta ya kini ki than baro ki shnong tu ka por non don tanga we district tanga West Khasi Hills but kumno ki jingpen trai kam jong ka IFAT jong ka Joint Forest Management ki arab ki shnong ki ba yo jing arab but ki shnong ki bam yo jing arab ngang su thu ba ka tu ka jingkhang od deng ka kta plat ya kinong shong jing iskini ki than ngado 1996 hado 2006 nga pe ya ka data timenta pa nga kwa banong bang idon ka project ka bahe bangin pencengam me ka mai mariang kamtam ma ni ka jing kala yo ka mariang ka bala palat no hai kini ki sipawar post nam ndai tang ha gari jung in re balawe ka wi prthei kani gari ka ki ong ha ka tin pareng ka climate change tingadang shuwan na ka ta ka jingelang jung UN baka host ka sarkar jung ka Egypt hapo Sharm el Sheikh ya ka COP bagi orang mah ke Conference of Parties ke jingalang jong ki parties jong ki ri shispa kandai pausan teli kiri ki minister ki president ki prime minister barawi ke perthei ki kendo hagoi ke tunum banya kran kumno banya rap iki brio kamtam ki brio ki nong rap ki basong ha ki snong ki baret ki ban yap jelop no kan lakio kan ki durion nama ki la sang lut ki lom maka sang jong ni sedien saka sepo Antartika sepo Arctic kelas dang gitu ki tha kilom tha ki glaciers bangyong te habakan gitu ke duriau kan keo kan ketalut ya paros lop ke perthei te kia kran kumno banyi rap gitu ki ri ki bala ngam ki ban sangam jelop bat gitu ki ba ka flash flood mo kumbalong ko Pakistan palat silak san pawajar ngot ki beri ki layap sepo Pakistan ngatip seniru bom muslim masipet na po social media ngai iba bon kinong rap kila do lot ki marep jong ki mar bola bampalo slap kelak la kemar yang jaga bo ne henry benai wan haka stayo artayo bom ko bade ban ne henry benai te kumnohi kin ne ki marep jong ni kai ka dawa kelak ne kemar yang hadu kan ne henry kan nang sne shu shikmat henry ngi di ban wat ki boy ban ya dai ki nong rap na kan ne ka ndai tang na ka klam ka ba ngla ba tai man ne henry na ka jing do nong ma ka jing jular ba bampalo slap one voice take a policy of the government India kan kelah namar ka state joni lada 80 to 90% prapo la khandai percent do nong rap te kata ka vote bang ka bahe ki nong rap ki nong the vote te bia perkhat e kata ha rian dia bara ko wei do ki nong rap ki de ki ba pen wan rai ka bam ka di ha ka ki me bam jingi da ki yap ki nong rap baro hai ki nong shong rian dia kin yap na nong ye thiet ka bam ka na China na bilap na ri America ngila yap takadaw ngi pen klan ngi nong rap tinga bu ini tu ya ka sarkar baka pen biang ngi jing dawa jing nong rap kembali la ongi president jongi bat ba phi ru phnyeri ya da ya ki ding ya ki lum ya ki wa bat pen khoj ki plastik ka ba ngas ban yam ya yang mai ba komana nang teng ya pe kel ti ka chebale ki plastik sura hitep kini ki plastik ki rung ha khando jongi ki klam ki microplastic ki poi ha kamet jongi ki bam ki masi ki bam ki blang ki bam ki dokha ki poi bang shi kamet jongi kadan ka research ka bapan e ba ki microplastic ki nanoplastic ki baki khamat jongi ki me ikla runga ka snam jongi ki pen kelai kamet jong brio hata ku komba mla ban yo khon sho
kan sepoi ke por bau khun men riau un sadu jaj hakan ni ka berthai tang na ka da bangi penjabo ya kemai mar yang hadu kan ni ki wa do kira ki plastik sedu riau te ki tu ki do kharu ki la ba me kan ni baro la dap da ki plastik sudah henry shaniru te snubha da care ya kemai mar yang penduna kini ki kam plastik ra di pla yo wa pendan kam kini ki single use plastic but PA ya kemar yang do kan ya rap ya pi Sadin barki baduk Namar kata syaki don kam hadu kata banyo ye jingkershan lingba kane ka lun mo lingba kane ka ram rep karam nong rep kabangi ong namar kata kerpat ye ka sorkar bahkan pai khamat kerpang ban mang khambun haga baya dei ba kane ka lun kenamba kino rep jungi kin slur ka wei ka ma kwa ben pa kolong ba habang yo sngo ba ki minister ki jongi kinong mi khamat ki jongi ngayos ngo ba ka sarkar ka kran bat ka aimen sim ki kinong rap jongi ba phidei ban le sim ya ka ne ka lun ba ka sarkar kan pensiu ya ka kasut mo ka sarkar kan sa pensiu ya kasut sisa kinong rap jongi ki babun kilas ngo yo men sim ba habi dei bat kan ne ki babun kinong rap kila shlur ban le sim like ban sim dakaram henrei Puse kam chimlong kumta habangi shim ya karam habangi la lej ban siu ya kane karam kasut kadai ka bahe hot kam ya kaya pher bat kane ka kane karam ka dakiwi ki jai ram mo ka pher khandiat hendrei kam chimlong kumta kumbala penbena kumang yo I ba ka sarkar ka ong ba ka sarkar kan pensiu ya kane kasut mo namar kata ngakwa ban penpau ya kane ha kane kapor kenang ba kata ka jingong juga sarkar ba ka sarkar kan pensiu ka sud kan da urlong shisha kinong yap jungi kan kinda yo shisha ken ya kata ha ba kishimi kane karam kin lech siu be jek tang tu ka kemi kin lech sim kenang ba lada ki marep ka ba kin lech ban rep ki jingtung ki jingtap jung ki ho enda la mi so enda kila di wadla kam mi shu kat kum ba kila sim ke to karam le se kam mi shu kila ban sim silak enda la di yo tu marep mi tang san phu hajar bapli habaram san phu hajar kata ka de ke jing te da he saka sut lei kala pen kata kli kinong rabat ka pen long kinong rab ba kinom nut ban sim ya kane karam nong rab ban le sha office ban lej ban kli habia dei ber kane ka skim ngas lale chisin ong la phaing hang tang ta la lej dale chisin da ong ba oto kadang penting kumta la lej biang ong ba kala biang la panik ki akau la somidi ki akau la ong ba kala biang hendre inda la lej cheyeng kinong rep jungi ki bapli kat no phusin ki lej ban update la jot sa ka Facebook ro pisa kampoi te kata ka de kaba ngas ngau kta laban ong kum noi lam ju kinong rep habang yo I ya kane ke jing bad namar kata hakane ko por ngakerpat ya ka sarkar habaka mang ya ka skim na ka mentau nong rep sngobha wat pun bun kam yo nong rep nrede ban ptha ya ki department ke ba pher ba de ban pan be ji ki jing don kam baro tang shisin lena arsin khnang lain nang ta deban penrung ba je kapisa kabah dehok ban yo hanong rep khnang ba kanom dunong than yo nong rep barsa kawi kabang akwa ban penpa kolong ka sarkar snobha wat pen bi yo nong rep da kaba ai scheme henry enda la yo ke tu ka scheme tang ka bai ka li ba le chim ke tu ka scheme kam dap san puting ka jis pating ka yo ke scheme perkhat phi kisnong katno spa kilot kabai kali nakata kadao ngayo I kene ke wei ke jing ero nang warta ngakwa ban pensngo hag kene ke por ba kerparro I ke sarkar haba ka bu I ke skim nak mtau nong rep sobhaban datip unong rep udon kam ayu ka skim ayu ba udon kam but haba bu I ke skim kandalong shisha ka jing mentoy nakabantau unong rep kandalong siya ka jing kemen ya unong rep ubayo benta ya kata ka skim